Lai sngi hadien ka jingmi madan jonggi nong tray ki ba ai ka jingsha kriya ha kalyang ka koi ka khia hakish nong gi thau kata ki accredited social health activist Asha banyak hi ki district ba per ka balas dang na do nong ston ha ka khat lai tere nai wing bat beteng sa shamokruat bat jowai ha ka khat sau terek bara khli riat bat ha ka khat san tere nai wing arjar pulai kala penlong ka menteri sarkar ka ba mikmat ka tanat ka koi ka khia ka kong amperin lingdo ban khot da ka jingalang bat kilat pathai kubor ban pen ngau yak ka baka sarkar ka don kamban ong haba crunch kilat pathai kubor ka kong amprin kala ong baka kwa ikinong ilam Asha banwan ikendu biang ka banyakran henry ka jingakran kanom don kanu ka jingkular henry kum ka sarkar kan le kat kabala om kumbaki pan kata palat yau put ha ka jingla jong ka tanat ka kot ka khia halor ka jingpan kiu ya ka jing siu jongki ngalakot iki officers sashi sin menne kastem hakabau principal secretary bagi officers jung kilawan hakamat jonga pat ngakali balai ka don kata ka jingkut bagi Asha kitrai kam barok shisngi bat ngalasem balek si ki don kat tu kat ni ki assignments lani ki kam bagi trai ki bamdei menteri ki Asha ngala betha iki officer benmi da ka secular ka betikna ya ki ai ki kam tang ki ai ki kam dei menteri ki Asha ki klem trai marwai hakishno ki don saki ANM ru kita ki nos ki belayo training ki bamdei ki GNM ki badai bendon haman la kishnong saudong jong kani kejela kajungi nalor kita ki ANM la dan saki MLH piru ki ban tray saya kawai pat ka kerdan tray kam nalor kata don saka village health council hakabaki dorbar kishimti ban supervise ban kmi ban pe ban penyat ya kakam jogi Asha ngakan tujuri hi Asha mahabangi ya kendu hakini ki kendet tayaw ki badem pila dawa nanga nakasorkar katu kat ni teli ki kendon jing dawa piong ki Asha ki bapet iki bapang balai pat ki habdai pisana ladi habaki pang ya ladi ngala ong ye pi ngin kmi ya kani bat kum bakalong hi ki Asha kim dai shu ban seo ya ka kot ka kya ka chong ka sarkar hi kan bai lembaga MHIS piong baki Asha ki sha wengkam kat hakamon jong ki dorbar ngala de betha iki bangi lapen kre da kerukom trikam ke babet ke babiang ke kenca polisi ke ban pet baya kata ke jeng keno dam day bandon hapo on the ground ngim day ban sha ndrei ngishu ngikwa ban pensyai hang ni ka sarkar kamla bakan kmi ya barok ki kam ki baja ki bayadai bakakot ka kya haladi nismungu sibon baki dorbar kilawan syakman nisdangi kita ki health and wellness centers nisdangi kita ki sub centers manu bapet lang ni kini baro ni IT hakasnong dorbar snong nismungu sibon kalapen baha pen mormot iki babun ki jing dawa ki jing don kam jong kinong song snong habadon kanu kapang kasitok bat lada ki Asha ki tray kam mons ngubha ya kani ka kam ka babha klem da kmi than klem da pet than klem ba dawa than ngatarai ngin yo ya ka kot ka khia ka babha ya baro tada baro kita ki nong tray ki sedang menyami surong ban sangat tray Syanu kan poi kari bo kajat penri ko kot ka kya kadai ka bai ka benta ka kong santam man yang apuli ka puthi kadang kham song dor ka kot ka kya padlada ki Asha ki dang kwa jing pensyai susu ngalong ka bakloi ban ya kendo ipi tang ka wei si hajar ngu ya ki Asha ki bedang yai trei ya ka kam ka babha ka jomki ngimla ban pensange yaki nong trei hakano kanu ke sektor
bakin dawai ki hok ki joki kani ka de ka demokrasi ngin sngap ngin ai pi ka por ka jongni habas ngo ya ham ngin le ya ka badan kamban le tamala da pi pan ya ke ka bapalan ya uput ka jingla jong ka department ngimla bangin ya rap bat kalong ka basusi ka bakathang ban yu i baki ya kren da kumni da kumtai ngam tipshu ka ka bapalong yang i kumni banda ya kren kajing pasat jong ki kentin ki bam smut tanat kajing keno ki ba shimet kam bhai yang i bade tre kumni lada pi kwa ngalong ka bakloi ngani kenduk biang ya pi tang ba map yang ngande tang ya ka bangala ngilaya ther bhai ya kani ka kam bat ngila kerpat red you honorable chief minister hakini kisngi ki bang ya kendo iki masngubha at least ya ka jingsiu ka jongki ngin ye le kat pala ban pendep mat pat pen khoi kani gede ka message ya ki asha dong ini terilang ya kani ka kam ka babha bat ngakermen hiru bangin la ban ye syong ban ye sungthu para nong ya teri asha bat habawan kanu kakya kasyon ya ginong song snong jongpi don nai menti kenere lagi jongpi kiti haba pidon ki long kami ki ba armen ki badan kami ka jing kami jongpi pet yo pi ong ngala le strike ngam tre shu ban pet pi ka jing dom jongpi yang ni kinong penyai sarkar kan kata ya ka kot kakya jongki wei soba pila ban nang tre ya ka kam ka bapha ka bapi tre Nalor kata kalau kalong ka badan kam ban smuturu ya ka jingmut jong ki asha baki dei ki ei ya ka ba kalau ki asha ki dei ki dekhot jong ki snong ki blasha je da ki dorbar ban ya rap ya ki nong song snong ha ka banta jo ka kot ka khya kilong kita ki dekhot nong tre jong ka health department ki bokong san bha ki bokon dor bha ti ki ngau try le si ban ong yanga kum ka nong yalam jong ka ni ka sarkar bapet ya kata ka kot khya ban khmi no ya kita ki jingyo ki bakiyo kum ki nong tre kam asha ka jingmut jong ka kani ka tin asha ngakwa panchuya khana khandet bapi kamut ki de kita ki accredited social health activist mo but ka rukom tre asha kam dei ka jing tre kum ki wei pat ki nong tre ki batre ha ki kam lani ki office sarkar kini ki ashas ki dei kita ki dekhot jong ki snong ki do ki bala sha jet de ki dorbar ki jong ki bakin yarap yangi ban pen sapriang ya ka rukom im bat ka rukom sha sumar kaban yarap ya ki nong song snong bakin yo ya ka kwat ka kya ka babit ka babiak ti ngasu thuru ba kisngau don hok baki di ben yo ya kata ka wage kumba yo lang giwi no tray tindi ki daily wage ki hab ban wan na do step hado ban dakut kata ka kenta kabala shim ya ki baki tray ka do ka kap kita ki daily wage Ndray hakakam asyapan ngim ken ya ki asyas kum ki wage workers but ban penyanujor ya kata ka wage payment jongki ha ka jing tray ka jongki ya ka kam ka bangidon kam teng ki ban tray kan long ka babakla sibon ya kani ka jing tray asya la pentung kum kani ka jat kam da kata ka NHM kata ka National Health Mission ka baka sarkar kami hi ka ngubit ladon kam ban pentray kam haki jela baro ban yarap ya ka kot ka kya bakan kenrei no bakan yat bahano bakin songthu bahagi nong song snong ki ei kita kitika ki ei kita ki vaccinations ya ki nong armet ki ei ki indicators ki bangi hapan kami ban pen ya ki klung ki baret nado
dang kha hadu san snem kita kishi hajar sngi jong kajing im jong inu iklung ki ai ki kendon ki bengi hap ban pen manyarap ya ini iklung ban yo ikamet kebakot kebakia ya kejebing kebeplung kebaba pat kum ta ter Haga juga por na kalyang juga menteri kala batai ru ya kajing pelot pisa na kabanta ki asya kata na ru ka sarkar pedeng ka sarkar jela hadu ki jing ai ka badai kum ka jing ai jing kerman yaki bakin trai khambha. hang ni ngadon lightly kini ki block akwa ban share bat pi ya kini ka kot ka badon kap mahabang ishim ya kajing yarap jong ki asya ka bakham bon kenta ha ka sisngi ni ai yaki kita ki incentives lane kebuskit ban yarap yaki let's say ban let na koi kajaka sya koi kajaka let's say ban tray ya kata ka kamon sngov ha ka chongki pinyo i ha kini ki jing seo ki bangidang sudap ai dang kendet por menta kendai banai men swala dang makla baro kita ki pending lane ki jing sa teng jong ka jing seo ki asala de bai but pi kum kilat pathai kubor pidi ban suthu paman inu ikambangi ai kadon rangkat i incentive kidon ki asya ki bayo akan rubenai kum bakat prahajar kidon ki asya pan nakaju ke blok ki bayo arfu prahajar kasyong ka jingtre ke jongki ki ai ki incentives ki bakile ki ai ki tray ki kam ki bakile banyarap iki hari boy district ngapet ya kani kajing ya sio yaki asya spat ngayu i bon na pedeng gini ki asya doni asya lay ibana boy rembong NSC haka boy rembong CHC ibayo ado life boy hajar aspa akusan ki incentives nakabantahan rubanay Pinayat ter hakan nikalis kidon kibayo aku nyo hajaru kidon kibayo live nyo hajaru tang ya ka incentive ka bakiyo kani gadi kelum lang nam tanru banay pinshem bakajing ayaki kalalong lupa kababit kababyang bat kalong kababakla banong baka pisa bayo ki asya yo lut nak sarkar kami kamre ka sisya kata kasorkar jelaru kabailang ya kajing siyo nakabentaki asya ngan chupan iya pi ngan sa share ya kanilu bat pi ar hajar ar puway ar puar tang nakabenta kata ka ar hajar kabangi ay tek ya iwe i asya kasorkar kalabay kat nriw point life ar crore nakabenta kata ka fix incentive ka bakiyo nakabenta ka backlog payment ngipulot sanhu like klur nakabenta ki incentive under NHM ngipulot arpuway point kanday put riw klur but kelum lang tang nakabenta ki asya kidukot rikam ki bakodor ki jungi kasorkar jela rengkat pat kapisa balabay da kasorkar kami kalalaban pelut kendai puway point ar krur ar hajar ar puar ar pulai haduk mentah ngi pelut biang kat nrew point kendai pupra klur yaka fix incentive kani kamdai ka salary kamdai ka tulop ka fix incentive ngipelut kan riu point kendai pupra klur haduk mentah naliang jong ka NHM pede ngipelut haduk R4R point 68 crores bat kelum lang 22-23 ngila pelut haduk sau po point san klur kini ki asya ki tray hakumba nyau hajar teli ki shnong ban habang iya nujor ya kani kacing yo baha jong ki asyas na snow kalalong lupa kababon ban ngada kenturit
yaki Asya. Pikwa ban ya keren ban ngawan.